to hagani ko por nga don ka ban iPad chipi ni ka tin ka jong Blei nga ai ku Blei fi baro ki ba snap ni gani ki jing hikai bro shisnem na sngongu yu try ba upanla yanga bangan yai ai gani ka tin ka jong Blei haunu snem arajar arpuai ngila poimenta shaka voice ka ba laispa laipo way but hagani ga laipo way trik jong nu snem arajar arpuai kadai ka sngi ga ba khatdo jong nu snem haga ba stang khandiat kanta ngini yo ban rung show snem arajar arfuar but ngadani ka bangan penkut igani ka jing hikai Jong kani ka voice ka banga peteng la menta kumba la iPad ngan penkut mendaga sngi daga banga hikai fi biang igani ka jing hikai ka banga ai kerteng kumno Phin Sngewthuh yaga Jingialam ka Jong Blei kumbanga la keren la bon sin bagidan shibon kilanti ki Jong Blei ki bau yalam mi ki jing em ka jongi hagani ka perthai u Blei dan tang ka wai galanti udan shibon kilanti bat shuai ka ba Phin rung no artat shaw snem arajar arfuar nga kwa bangan yarap ifi daga banga ai ni ka tin ka Jong Blei namar nga dan ka jingkit kli ya kaban hikai ki brio ya kaban pen ilam na kitian ka Jong Blei kat ka bo Blei ai ka jing shai namar la pipuli na kitian ka Jong Blei si ka wai na ki nong rem ka dai na ki kitab Isaiah ka nong ka besan pusan la pipuli na ka khat bo prabat ka bekhandai u Blei wang namar ki jingmut jonga kimlang kum ki jingmut jong phi limni ki linti jong phi kum ki linti jonga ong trai namal kat baki beneng ki long ki kham jrong bani ki khindau kum ta ki linti jonga ki kham jrong bani ki linti jong phi bar ki jingmut jonga bani ki jingmut jong phi kata ka dei ga shai kedar na ga bible kata ka dei ga ba ngitian kamban banda Sngewthuh bahayaka nama teng nda habangi le iki ga jingem nda habangi tuai nda habangi kwa bo Blei un kerkhu na bangi kwa bo Blei un yalam ni shai dan ka jing Sngewthuh halaga jong ka jing mot jangi ba u Blei un yalam kat kum ki jing kwa jangi kat kum ki linti ki jangi baga taga dei ka ba pen klumar tam ki brio gi ni sngi bagi brio ki kwa palat bo Blei un yalam kat kum ba ki kwa maki harai ki klem kan mau bau Blei haga bible ulah dep ong katu khat banga puli mentan bau Blei wong ki jing mut jong Blei bagi jing mut jangi ki medai udah ong ki lenti ki jong Blei bagi lenti jangi ki medai udah pensyai ni ong kat baka beneng ga jerong sejerong naga khendau kum taru ki lenti ki jong Blei ki kham jerong bani ki lenti ki jangi naga daga dau teng ngayo i ki dan ki brio ki banga ngayo selak ki dan ki brio ki banga ngayo shat ya duai lang ki pa duai ki badana preng ki chindan kami ki jing im jong ki ki rukam ba per ki kwa palat bau Blei unyalam kat kumba ki tumu risha nganong ifi shigantien ini ko polsha mangania chkhmat wali long kum ta ba biya ban nu Blei nama Blei kwa ban yalam ngi udan ki lenti udan ki jing yo i ki bjingai ba udan ki jing Sngewthuh u kham Sngewthuh Blei ngi deki hajar sha bani ka banga ban pingi Sngewthuh compare la bidana experience kat no compare la bi Sngewthuh kat no hane Blei ki lenti ki jong Blei ki dei ki bamayan ngayo i ni ki sngi dan ki brio ki kwa palat ya ka banyo i ki ktien ki jong Blei ba u Blei un penlang kum tu kum baki puli kum tu kum baki kwa hare wali klet u Blei udan la ki jong ki lenti ya ka banya lam ki jing em jong aba jong fi naga daga dau hagani ki jing hikai ka banga hikai fi mendaga sngi
ngakwa ba pin shai kan bala ingan ai ka jing hikai ka ba nganyarap ru ifi ba pin Sngewthuh ya ga Jingialam ga Jong Blei hau nu snam arajar arfuan ngakwa ba pin ya snap igani la da kalong ka bala le snap yang shai le Sngewthuh ya gitu ki voice ki bang la kren na do sedang khamta magani ga jing hikai ga bang kren chapang Kumno pin Sngewthuh ya ga Jingialam Jong Blei khnang ba pinum shai lam bakla kawai ga point ga ba klein tam ga bang kren nang ni ga dai bahabo mensi ba khut Jong Blei uyalam unyalam shika ktien ga Jong Blei kata ga dai ga bang kwa bangan ong fi ga ni ga par ba dai ga da man ta ga sngi ga kwa ngan pen fi kidan kat to ga ni ga Jingialam ga Jong Blei manga nga la kren ga to ga sngi ha ga ni ga voice ka ba lai spotlight ho ba u Blei ha ba u kren sho brio ba nyalam ni brio u kren ga sur ka ba mo da ga sur ka ba wan rai ga jing scam ga da no chungi but ye gani nga kwa ngani kai biang mana ga sngi ba pindup Sngewthuh ye ki ye gani ga sur ga Jong Blei namar nga jiyo ye gani ngan ong si ong ye nga jiyo ga brio ba ki penan kam bakla ye ga tu ga ktien ga ba ong trai ong Blei kren dan sipon ba ki brio ki ba Sngewthuh bakla ye ta ki bi shu ong ba trai yalam ngayo Sngewthuh trai ong dai nak tak daw ngakwa ngadong pi ni ko porga kin mau wat chu ong klumar bau trau ong Blei yalam la da piklem da Sngewthuh den rai la da pi shai pat na ni ktien ko Jong Blei la da pi Sngewthuh pat igi nong rim na ni ktien ko Jong trai kan pelong fi fin la ban Sngewthuh igi jing shisha bau Blei u yalam shisha u dan gesur u kwa ban yalam igi jing im jingi Blei bu Sngewthuh nat ban yalam Blei de Sngewthuh nat ia ka ban ya shwa ko mangala kren dai ni ta daw nga kwa agani ga por ba pin Sngewthuh ba ba ngai kai gani ga sur ga Jong Blei ba bu Blei kren shi ga jing im ga jingi daga nu ko mu kren ka ga sur ga Jong Blei ga bu yalam ga jing im jingi ga kwa agani ga por ba ngan pin ep kat bala na ga jing Sngewthuh jonga na ga ktien ga Jong Blei hagani ga voice ka ba ngan kren man ga sngi ngan pin ep ga sur ga Jong Blei fi ka sur ga Jong Blei barabar u Blei ga jing shisha pimna yo Sngewthuh ga sur ga Jong Blei daga gini ki skor ki jong ki beginja do ha ga jing shisha aba Blei kren kren shi gini ki skor beginja do shi ki jing mot ka beginja do jungi Blei long men sim baru kwa ban kren ha ki briu daga sur ga Jong men sim ko baru bu kren kren shi ga men sim jungi ba dai ne ga da kwa ba pin Sngewthuh ba pin penep ia ga do not jong fi ia ga ta skor beginja men sim jong fi nama keren ke por ke ba fi Sngewthuh ma ke jingmut jong fi ke la dei bat pi de Sngewthuh dei ye kata hari kan ba ke mensim jong fi ke ling a ke pisa bat ke mensim jong fi kam suk ye kata bat nda ke longum ta ngakwa ba pinum shuang Blei yalam nama la da ke pisa ke mensim la da ke wit ke mensim jong fi la da ke ling a ke mensim ke jong fi wat le kum ta namar ka jing Sngewthuh tenat ha ke jingmut kam de ke sur ke Jong Blei la da ke donot Jong Pi kam suk setia na ka ta daw ngakwa ngan pen fi me ke sngi snga ba kedan ke bagi khat ke Bible ke ta ke de sam ke prabu ndai ngan pulin ke khat ke khat san ke ba ongkom ne suk kita ke brio ki be itho ye ke ta ke jing sawa ke be Sngewthuh nat ki ya atrai ha ke jing shai jog ke khamat jame fi kene de khat ke de ka ba koridor pala e jing im jingi ka Bible ka ong suk kita ke brio ki be de itho ki be de Sngewthuh ki be de shai bat ki be de yo snow shai ya ka ta ke jing sawa ka ba Sngewthuh nat kini ya a Blei ha ke jing shai ke khamat jame kinum ya ba dum kinum bakla kinum paisha bam dei kita ki brio ki be itho ye ke te jing sawa ko Sngewthuh nat fi nda fi yo snow ye jing sawa utrai sngapa da fi yo snow ye jing sawa Jong Blei pin Sngewthuh ba ke jing sawa Jong Blei ka juanra barabor ye ke jing Sngewthuh nat kita ke de ke banga Sngewthuh nat palat kita ke de ke banga Sngewthuh komen banga nikai fi kendiat ye ni ke por
Kidon ki por kiba fi kendo jing kidon ki por fi kendo ki jing pang kidon ki por fi kendo ki jing ya lenti kiba aga jing em kiba haga jing dei ki jong pi poi haga jaka ga ba pi klumar ba pi poi ga jaka ga ba pim Sngewthuh Kumno Phin le bat nga khwa ngan ong fi ga ni ki khlem mat ba nda pi poi ga jaka ga ba pim tip shu Kumno Phin le nga khwa aga ni ki por ba pim Sngewthuh ga ni ga ga jing shisha bau Blei ukwa ia ka ban wan shipi ba Phin dan ka por ba Phin snap ia ka sur ka Jong Blei na kin mau sa ia ladi ka por ka bangai kindu ia ka jingale jong ka jing pam yo thia yo dem ka po ia ka jaka ka ba ka jing shap ting ka wanyale ia ka jing im jong ada ki tayo di ki benai kada do banga klumar kada do bangam Sngewthuh sho kada do bangala po ia ka jaka ka bangam ngala tuai lut ngala pendan kam lut iga jinget barok bangadan ngala pendan kam lut iga ketien Jong Blei barok bang Sngewthuh ngala shong ban tuai ngala le lut iga lenti barok an rei kam lai but hagwe ga me nga shong marway nga shong ka kamera shong kai marway nga shong min me namar ngam yo thia ngala khuslai ru namar ga jing pangkala sedang ile iga jing bu perkhan nama bangam yo thia hari dei ha ga me nga shong kan ja marway bana banga shonga pa shuki marway hang tanga yo snawi ga surga Jong Blei bo Blei ulong shisha ukpa chingi uba krani ngi ga surga Jong ukpa ba ai hukum ngi bangi dei ban yang ban bangi num dei ban shapting ba haga daga met ukrani ngai ga ktien ka banga snaw plaro bana banga yo snawi ga taga jing sawa kawan ga jing suk ga men sem kawan ga jing snaw tanat but na kawan ga jing Sngewthuh tanat aga men sem kawan ga taga jing Sngewthuh kama ga men sem ga jonga but hang tanga ko ngo yu try Blei o nga yang jot le thia khop shong thia sup mdan ga be le thia sup nga yang jot nang ta nga le chi jing thia nga khlem duai shu nga ko ngo yu Blei nga le nga kiu jing thia nga tap de ganep but tang hang tai hi nga light no but nga yu thia sup utaw du try ka jing sawa ka ba wan no Blei ka wan ra i ga jing Sngewthuh nat ka wan ra i ga jing pelai ka wan ra i ga kamba dan ki priu ba ong nga yo Sngewthuh try kuren nga yo Sngewthuh try kuren riki klam yo i ga juba ki klam yo i ga jing pelai ki klam yo i ga jing ga ta ga Jingialam ka Jong Blei na kwa nga dang pi de pe ba wa chu ong ga sur Jong Blei la da pi klam lai na ga jing ga Jong pi Blei ya bo kuren u kwa ban yalam pi shiga jaka ka ba Phin i ga buram ga Jong Blei na ka ta ga daw nga kwa ngan pen i fi ngi ga por ba u Blei u kwa ngi bangin Sngewthuh i ga jing sawa ka ba Sngewthuh nat a suk kita gi priu ong ga Bible ki ba itho ndai shu tang gi ba Sngewthuh ki ba da itho sundan i ga jing sawa ka ba Sngewthuh nat ka Jong trai ki no ya ga ba dum andre e ni ya ga jing sha ga Jong trai to ngan pen i fi ngi ga por fi i da puli ga Bible fi da puli ga ktien ga Jong trai sibun ba gi priu ki ba poi ga jaka ka ba ki ba Sngewthuh ki ba klumar ki priu Jong Blei nda haba ki poi ga jaka ka ba kim tip shino ban le filap bau Blei u shet keren shiki makata kalong ka jing hikai ngi ngan pen i fi hang ne khndiat na ni ktien ga Jong Blei na we priu ba tau priu singan puli ga ni ka pon na ni ktien ga Jong trai uniu de priu ba krau ba ngi yo i ga Jingialam ga Jong Blei tau de Samuel na do budang khna u yo sngaw ga sur ga Jong Blei fi ingan puli fi khndiat ngan ai jingi kai fi nang ni khndiat ba Phin Sngewthuh ga sur ga Jong Blei pet ka ong kum ne ha ga shithi map nga kitab Samuel ga beningkong kalanang ka balai ngan puli ka kum ba kalong utaw khna u Samuel ula shakri u trai hakmal u Eli bat ka ktien u trai kalalong ka ba kodor ga tigi singi mshimdan ga jing itu pau ka bishimna kani ga khat ga ba ong ga ktien u trai kalalong ka ba kodor ga tigi singi mdan ka jing itu pau ka ba shai ka dar ka bishimna kani ga jing mot ang ne ka mot hagini gi singi men ba u Eli udang ulingdo kadan ka jing bam Sngewthuh nat Jong Blei yo ne brio but u klem yo Sngewthuh i ga sur ga Jong Blei slam u Blei kun ja but u klem tre ban kren chi gi brio day nda haba Samuel u badang khna hadin bala khayu u daga jing duai haba ga hana ga le bu no yu u ga temple
haga jing sumar ga jong eli day how new khna baga bible ka kong haga por man bau eli udang thia ala ga jaka but haba empat lip ke syarak ke jong Blei ke temple utrai haka bala dan ke sunda ku Blei u Samuel ru ulathia kum tau tra ula khat yu Samuel ula ong nga hangni but ula pet show eli ula ong nga hangni ba mela khat inga uti ula ong nam shim la khat le thia pat ba ula let ba ula thia utrai ula nang khat pat yu u Samuel but Samuel ula ki ula let show eli ula ong nga hangni ba mela khat inga uti ula ong nam shim la khat ku khon kele thia pat Samuel shim la itu yu utrai limni umpat shimla pen pawa u yigaktin utrai but utrai ula khat pat yu Samuel ka balai sin but ula kibu ula let show eli ba ula ong na hangni ba mela khat yanga tiu eli ula tip ba day try u bela khat yu khna na maga tau eli ula ong au Samuel kretia tel da un khat yeme to ong kren ku try na ba shakri jame u yasnau kum tau Samuel ula let ba ula thia ala ka chaka dan ai jingi kai finang ni Kumno Phin Sngewthuh ia ke Jingialam ke Jong Blei lani ia ke sur ke Jong Blei fi tapi puliang ni kumangala deb ong mentan u eli u khlam yo sngaw hendrai u eli u dan ke Jing Sngewthuh ya u Blei habau kren nama ula melien ben yo sngaw na u Blei menshua hagapor ke budang ya bet bertuai fi tapi pet hang ni u eli yo sngaw kat bau ni u khna Samuel budang red u yo sngaw Pina pulia hagani ke jingja ngan pen I fi kimdial fi I ka Bible ka ong nda haba u eli ulatia nda haba u Samuel ru ulatia ka Bible ka kren shai ka ong u Samuel ru ulatia fi ngan kren kindiat igani khnang mapinio jingmentoy day hagapor kabaki brio kilatia day hanta bau Blei ushat krani brio fi balei Blei ushat krani gapor bagi brio kitia kadau kadai bahagapor kabala min miat pa ngim da khamyo asnau shu igi sur gi bobon gi bopenwet nda habala wan ka jinkinja de hantau Blei ushat krani kibrio lada pikwa banyo sngaw ye sur ga Jong Blei ngakwa agani ga por ba Phin Sngewthuh igani ga nongrem bau Blei sngaw tanan setia ye kibrio bakin snap ye sur ga Jong Blei hagi jaka ki baki bunkam ka baki ki jingmot ba hagi jaka ka baki ki dona ga jaka ka baki klumar haga jaka ka baki ki phalo dan ki brio ki ba perkhat bau Blei krani ki ga por baki ki jingmot wali perkhat kumta u Blei krani ki brio haga por baki long bunkam haga por bagi Blei haba bagi brio ki kimdan por yo Blei haga por bagi brio ki bun la ka Jong ka jing mo ki long panic ke jing ke jing Jong Blei kren ta compare la pidana ke jaka ka be kat no compare la ki saw ki eryong ki wanyale ke jing Jong pi kat no compare pidana ke jaka ka be pim tim chuk lo ban le but ke jing mo to pi ka long tlim ki wan ki brio ba jing mo hang ta pi no mi asnaw ke sur ke Jong Blei ka pinyo asnaw ke sur ke Jong Blei ke dai la da pinang ia ka banlet chiga jaka ka ba pishong ga kamera marway bat pidana ga jaka ga bakinja haka ba undan mana shubu penwet de hangtau Blei kren nak ta daw de nda ga por bagilatia bo Blei vi ni ga batia kam da kren ka por bagitia Blei kren ringa wanra ang ni de haka por ga ba jing jingi ga kinja haka por ga bangi long relax haka por ga bangi ngimlang klumar ga jumo ji perkhat ga jini ngaji I gane ba Blei jule kamba aga por ka baki prio ki jingmat nga chai snut nat ega taba sila dengan keren ega ta khndiat penio I gan nga jimin to fi na mga yo I gane ga way men ba Blei kren u Elijah ga por ba Elijah u pet na ga Jezebel si bore preng Jong pipi ken ma ega ta
Pikin mau dah bau Elijah pet no naga Jezebel. Hadin bau Blei ule kersil yo. Ule kiu jo lom harap jo Blei kanan ke krem ang ni. Ule rong ke krem. Kawan ke jengki eriong ke bejur ke kat ke lom pen lingkot lingkai mau siang. Mereka Bible kau try musim dan ke takal air. Nabi pulih kitab kisiem ke bening kau nang ke khat kendai. Nabi pulih ke khat ke ba adik ke khat ke khat ar kau. Hadin ke tak ke bakhnyo jumai segading. Hari try musim dan ke takal ding. But hadin kita keding sagajing sawa ngakwa pinyo itu kedin. Sagajing sawa kebajam jai. Dia bau Elijah ula yo sngau ye kata ula tap ila ke khamat dala ka paranti. But ula mino but ula yang na shintur kita ke krem. Hakmi ke kedin kalawan na uga baong mele ayu hangne ko Elijah. Fi ublei kren na gapor ka bakawan ka jing sawa ka bajur. Gepor bakawan ka jing knyu jumai. Blei ju kam ju pinumyo snoga surto Blei angka. Pinyo snoga surga jong Blei. Day nda haba pila jai. But ngakwa bangan peninaw ni Samuel. Day nda haba ula kenja. Wala da 4 jumlian banyo snow. Hari Blei kwa ban kren show. Lasi dana pleng jong fiang ne. 4 jumlian ban snow. Hari lada fidan ka dot not banyo snow no try. Lapi kuat banyo snow bo Blei Jingialam me pianu snem arajar arwar. Ngakwa bapinang bandana ke jaka ka bamarway bapin penut por ban syong hakiki chat ke jong try. Snap ngan pen finang ne. Nda habau try khat yo Samuel yo snow. Fi ke taka de ba ke taka de ba ngakwa pin de shai. Samuel yo snow wala da udang kena. Fi Blei umbu puat pirang ba pi san gat no pi umbu umta. Ndrei pio sngau ne em ye ke surga jong Blei. Mudur ulat ya ne. Kita ni pergi bah bagi lat ya kem treasure ke lo. Reunion Samuel nda Blei kren uyo sngau. Wala da sngau troba de Blei. Rei uniu pri uyo sngau. But habau yo sngau ke jingkhat yo iu le kamno. Uklem tap op de genep. Klem ong we utliao nu temen yang ala kata me. Hari yo in da yo sngau. Udon kata ke jinglong la kloi. Ya kaban kechat na betia ban le chau eli. Mani ong kukunrat me nga hang ni usamal uang nga hang ni ba me khat inga. U eli uang em klem khat upali tia biang ule tia biang. Bandau tia utra kuren biang uyang jai fika ka kamdan ka tu jing pinyu ikiran ke kadang ka dau bangi rungi ngim jio sngau ke surga jong Blei dau long bangi da keren ni tan hari pi yang ni Samuel u klem yo tia uyo sngau barabu yo sngau ke surga jong Blei uyang jai biang ka ba asin. Naulet biang siu eli wang em day mga keren mga upat tiap yang naulet tiap di nu Blei keren biang yo bat nganut benau dau Blei keren biang Samuel uyang biang bat eli wang lada utrai keren me ong na hang ni trai u syakri jome uyos ngau akwa pinyo ite kitien ong ku trai nga hang ni u syakri jome uyos ngau fi Blei keren sikren lada fimios ngau ada lada finuot benau trai nga hang ni ngakwa mga niyos ngaw. Finyo Blei kren siga jingem jong fi. Padahal kita daw na fi Sngewthuh ke surga jong Blei. Finyo Blei kren yu Samuel. Samuel sekelalang prophet ubakraw. Day na ba uyos ngaw ke surga jong Blei. Ulala panyalam ke jait dari Israel. Ula day bri ubakraw. Na matangkaway udan ke jingyos ngaw no try. Ngakwa Phin Sngewthuh bahai gani bau Blei kren siga mensim jangi nang bahaban ngap iga surga jong Blei namar habang ngakren iga Jingialam ngakren iga surga jong Blei ngala jukren bun sien iga ni bagi dan ki sur bun jai kadan ke surga jong Blei kadan ke surga jong Satan bagadan ke surga jong mensim brio jangi teng kiran ki brio ki ba ndai e ke surga jong Satan regi yos ngau ye ke sur jong ke mensim brio but kan mau ubrio udan la ke mensim la ke sur teng ni ke sur kadan ke badain rei khambon hi ngam kwa ba pinong try na ma ke sur jong ke mensim jong fi
Henriken mau nda habau blei kren daga sur ka jong men sim ko unie kren ba ga men sim ga jong fi ba Phin Sngewthuh ba ka sur ga jong blei ka dei ga ba wan no men sim jong blei ka dei ga ba kren shipin ga ktien ga jong blei nga kwa ba Phin tip ye ga ni ga wei snga ba ye ga ni ga ktien ka ba habau blei kren shaga do not ga jingi nga kwa ba Phin tip ka ba ningkong ka sur ga jong blei ka wanra ye ga jinkmen ka wanra ye ga jingsok ka wanra ye ga jing sok ha ga men sim jong fi ka ta ga de ga bang kwa ba pinda bat ba ka ta ga de ga bang kwa ba pinda pelai ching mat nama ka sur ka jong blei ka de ga bo blei usngot nat palat ya ka ban kren da ga jing sok ka jong u blei kren da ga wei pat u blei kren da ga wei pat u blei kren da ga sur ka jong ga jing sok ka jong but haba u blei kren wan ra ga jing sok ga jing mat wan ra ga jing sok ga do not wan ra ga jing sok ga rukom jing Sngewthuh jo pi ka wan ka jing nge ga do not jong pi but nga kwa ba nong fi nda ka wan kum ga ta ka pen scam me ga men sim ga jong fi ka be lo ga jing ku slai baro wala ga jing ka dang dan wala da pidana ga jeka ka be ndikin mau ka sur ga jong blei haba kren ka wan ra ga jing sok ba de ga ta daw nga Sngewthuh nat ga tu ga ni dang shidap kren ni ga ni ga kubol Christmas pikin mau ni ga ni ga gospel ga jong Lucas kala nang ko ba ningkong an puli ga khat ba sa pulai men ba ga Mary ga le chi yeng jong Elizabeth pi puli na ga nang ko ba ningkong ga khat ga ba sa po ar ka Bible ka ong kala pertate da ga tien ga ba jambat kala ong la kir khuya pa pa dang ki kin thei la kir khuru yu so ga po jong pa nang nur ula jaga ni nga ba ka kmi utrai jong kala wan nga na ba kmi ka ba ga tien ga jing khublai jong pa ka sawa ha gi skor jong la ki ikon na ka ba shat ka mena ga po jong sok ru ka ta ka ba ngai na ba ka jipen dep kan long yi ki eki eru ye ga bla kren ka da utrai fi ka ong ginin na ba kmi ka ba ga tien ga jing khublai jong pa ka sawa ha gi skor jong la ki ikon na ka ba shat ka men ha ga po jong ka ni ga mon na ba blei pa e ga Mary mana chiga yeng jo Elizabeth apa ga kren da ga sur ga jong men sim jo blei kat ba ga dang yo snow ga sur ga jing sawa gi skor jong ka dan ga jing shat ka men na po ga jong ka ba mot ka dan ga jing ki ga jong ka jing shat ka men na po jong ka po ga jong Elizabeth ka ni ga ba na kwangan wan ra shi ga ba kan jamin sim but nda ba pidana plan ka jing slai na pidana plan jong ka jing le pi poni ka plan ka jong blei ka jing em ma pi plan shi bon usnam but pi kwa ba blei un kren shipi skapa fidana ga jaka ga baklumar pim Sngewthuh lut henriken mau u blei nda haba wan ban kren shipi u kwa ban kren ga sur ga bajam jai but aba ga wan ga sur ga bajam jai nda ba blei kren shi ga jing em ga jopi na kwa ba pin tip ba blei u kwa i ga ban wan ra i ga jing men hapo jo ga don no ti jopi kana ga jing shat men ha ga Elizabeth ga shat men shipo Blei, nama ka yo snow ka sur ka bawan na ka Mary, ka bawan na ka sur ka jong men sim ko jo blei. Fi ka taka de ka bang ko nga nong fi. Teng dan haba pilet chi brio. Teng haba pilet chi brio ka kren chi teng ka chi pun ka men ni ka men ye ka jing mo jo fi. Ka khlem da don ka taka sur ka ba pun ka men ni ka don non. Ka ba weng lut i ka jing ka baro. Ka khlem dan na kwa bi de check bai ka ta. Teng pilet chi ka jaka ka ba fi pa duai teng dan ki brio ba I prophecy fi. Teng ki kren fi ka khlem dan eru ma ka don non jo fi. Ka supun ngau sarong fi, ka supun klau fi. Ngam kwa fi ya daga tagarukom na kwa ba pinda yo snow ga sur ka ba blei u da kren shi ga jing im ka jopi ka ba pinda pin kamen amot ba ka ba pin kamen ka ba wenglot i ga jing snow si ka ba wenglot i ga jing tang ka ba wenglot i ibro na ga jing im ka jopi ba ka ba lam pi shi ga jing pi na pi puli na ga bible ka tien ga jong blei ga kren shai ga ta snap ai ga ta ga tien ga ba ga kren lada kam dan jing suk ha ga do no jopi wat shunge klumar ga jing im jopi teng fi boy ke jaka ka ba phi klumar shongkha shongman phim nang ban rai phim nang ban shimi ki rai la da ka klumar ka jing mo chofi la da ka do no chofi ka lang a ka pisa wa chipdiao o chunge klumar ki brio re la da ka min sim chofi ka wan ra jing so la da ka wan ra ka jing tingan ka pelong jai ka do no chofi mjule lai fi de ne ka da ko nga no fi ka ni ka por snga na fi pet you Jesus Christ barbar jule ke kamba haba ki brio ki ki chingwa femyo ibo tia ila de po ka jing hapo ka lieng haba ka ki eriong
namar lada phi khi lang ba ke eryong pinum yo ke jingalam jo Blei pinum poi shi ke bo Blei tumu nak ta dau jisu kwa ban yo sngaw ke jingalam jo Blei ulong chai chai preng ke eryong uthia ben ban usayang jan usnang ke eryong pikin mau men bau jisu le ke kamba hakaba u besai ke sanajar ke brio tang de santali ke puber artali ke dokha pikin mau ong kumno ke sanran wang ben shang shania yo pa ba san po how plang kani ke ktien ke de ke kraw palat ke jing im jonga ba teng nda habangi dana ke jaka ke bangim tip su kumno ban pendap teng ila klumara ke yeng sam mla chun pendap ke jingan kam teng imla ban pen biang ke jing biang ke jingan kam de ki khon ki kti teng pihap ban siu shibun pihap ke ram ke sha pim so thu shu kumno pin le teng pi ki chimot pi twai pi yam pi linyar u jisu hagani ke por bo sai ke sanajar na kwang anong fi ni ke pokana ke jing ki chimot preng ki sanran kala ka jing klumara preng jo pat ba muddo sanajar ki brio ban sa shai ki ni le nang no ki ni jing bam kumno Philip klumar Andrew wat itu kena ki sanran baro ki klumar ki pat baru ki le tngan kala ka jing ki chimot teng ni ru ni poy ke bukum ke jaka ki chimot klumar ya klumar dana ke jaka nang no ni yo teng ki wan ki jing ai chimot le no shabang wat no daga lon le no kumta pan ke liang no nang ta shimram no nang ta ki wan ki sur ki bupon ban ni I shibon ba ki brio ki ha ba ke tram re sha ngana ngi pimana ki sngi bot ye ni bu jisu le ha ga jaka ka ba ki brio ki yo ibam dan lat shu na mi na dum dan lat shu ye ban ya ai ba mi ni ki brio senran ki la kren klumar re jisu u yem jai shimi ki santali ki puber artali ki do kha but wong ki khat an ki senran ong you pa ba un chai chai ong kin shong shania san po but ong ki senran ong ki pa ba bakinda shong shania au plang vi ni ki jing shong shania au plang kade kalenti jong jing ai kalenti jong jing ai ba pinum yo I ke kamba unum kriya I ki kapu unum le ke kamba bagani ke dok ha kan kelalong ka ba kraw ban sai ki la kim pat nang ban chong shania la kim pat nang I ka ban chong jat hai ha ke jing don regat ke jong Blei na kwa I ka tam de skiba la pi kwa bo Blei unyalam me pi onus nem ara jara fu ar what I ki jing mot lang ban ke perthei what I ki jing mot lang ban kini ki brio ki kren plumar ki ki jing mot ki ba kren ni ke knyang menta ni ke omicron menta ka bala wan bat nang ta ka la dan ka lockdown ka leng ngap kwa pin plumar ni ke hapudeng jing ni ki eryong baro na kwa pin na man yo atia sok long relax ha ka por ka Samuel tia de ka por bo jisu yo tia de ka por bo Petras u yo tia pin lap de ka por bo ki brio ki long relax ki don ha ka jaka ka balong jai de hangta finyo iba u Blei unle I unkren unyalam unle ke kamba la pila nang man penjai na ka daw ka sur jong Blei ka mga kren shifi ka dei daga jing jai daga jing tingan daga jing kemen bat kham tam ka ba kham dei ka dei daga jing sok ka jong Blei bat bahai ka ta ka ktien dei daga jing sok ka jong Blei la da kham dan jing sok nga kwa finom le ka ta oh filong excited bakiton ki priu ki ong kum ta nang ta kalong kum ta nang ta don ba ai fi kum ta na fila thia men me ayeng ka ring a ka men sem pi snow wit pim snow day na kwa ba pinom shimrai ngam kwa ba pin ya chikman pinom kata ka de jelang Blei em la da ka ling a ka men sem shong shua snang man duai ple chingmot wa di ka khamat ka jong troai finu I ka surga jong Blei kan sawana ko ka sngi ka ban wanra I ka jing suk apaka men sem ka jong fi but la da fi shimi ka sin jam ha ka bukum ka por finu I kan urlong ke eru ka bo Blei kren but we alam ka jing em jong fi tongan pin I fi stang ka wai na mangam dan shibun ka por ngan pin kut daga ni ka ktien men da ka sngi habau Blei u alam yang aba de fi u alam ha ka jaka ki bangi kendo I ki jing ja saudam ki bateng ki dan ki jingja ki ba phempoi perkhat oit ngala krenteng I gani shikman renga kwa bangan penkut daga nem daga sngi ba habau Blei uyalam ngala ongi finadu usdang unum yalam tang ga jaka ka basuk un yalam ru ga jaka ka bangini kendo ka to gat ne ki jing ga jing
Oleh septi ni kata. Namau Blei kwa bani kai ni. Ngakwa ngan pen fi kan ni por. Ka wi ki khat ka banga sait Sngewthuh nat in the Bible. Ka ba upol ukren ban tho igani ban aimen siam igi bangai. Kita kadai ka shithi ga Jong ushigi nang Philippi. Kala nang ka bening kong ka khat ka khat ar ngan puli igani khat wang. Ting akwa ba phintip ko para bangai. Ba kita ki eiki bala jahanga. Kila jaya ka ban kampan roy yaga gospel. Fi da fi pule bahai yaga niga Bible. Fi pet wat yaga jing im jong firo. Kidan ki jing ja yaga jing im. Ki ba fi sngaw ban ong balay troy ngay kendo kum ka niga jing yaga jing im. Upol na upoy hapo jail. Fi pule yang ni wang ki kinjuri. Wang ngayo ban yang akhmat jong usim pacha. Fi kidan ki jing ja ki ba ja ga jing im jong. Ki ba bo yalap upoy pen ban sha jail. But na upoy sha jail fi yo aga jing long priu kawan se ga jing Sngewthuh jing kerman. Henry sim tip ban upoy yang ta kalau man kalat i ga jing penim itu ki priu. Pikin mau ta ki kama apostol nang makan priu. Men ba upoy yang to pa ka jail baru Silas. Vi pa yang to pikin mau ki rwai ki dwai sting me. Wan ka jing kinyo jumai. Henry ka japan ban ka jing penim yu tu nang up jail. Ka yo pen ban ka yeng bro ka we ben yo ka jing penim. Pi ka ta ka Jingialam jo Blei. Ba teng da vi pa ka jaka ka ba pi klumar ka jing im. Ba vi pa ka jaka ka ba But na pipoy nga jaka ka ba ang try paling anit poy ko mga nga jaka. Nakuha nga nang ifi nga klipman. Na pipoy nga kum ka jaka. What are kitchen man? Na pisakri you try. Mentale si pidana nga yeng ka ba pi yo mo Blei klem yalam ifi. Hari la pinang ban duay, pinang ban ruay ban ay ngo yo Blei. Blei bi yalam ifi hang to. Ban na iyo, ban penmi ike ba crown hang to. Katang nga jalam jo Blei. Dene ka daw puli ni stinga si ang mga sotanan o nga khwam vinte ko para bagay ba kay para ko ba jay ka jing im jonga ka ni ka ban penroy ka gospel bo yang aga to jail day man penim yu to no up jail yalam nga kapok kay bungan siyong nakaling manet siya do siya Rome siya Pacha siya Kaisa kani baro ka day mga niyang khmat jang ito ki siyam Agrippa mga niyang mga niyo man plap lang ito ki sipay ito amal pa na ito ki koy di ka ba na ito kaling mga nit pa siya ito ki sinong po Melita bat mga niyo yang khmat jang siyam kataka day ka jing ya yan tiga jang ki priyo ki bisakri yu Blei fi teng ni sakri yu Blei ni kwa betang mga niyo iba Blei yalam Blei ma ni kwa ba niyo ibet bo Blei un le ki crowd ba bo yalam Blei mon un yalam bet na jaka ko biang ha bo Blei yalam un yalam fi ki jingja saudong ki ba teng phim Sngewthuh nat Henry nang ta fin yo ibo Blei un pen mi ye ke bo ba ngakwa ba un usnem arajar arkwar kat manginang yahat nginang poy shi snam ko banang kham shi sngi ki banang kham hari walit klan u Blei undang yalam ye ki im chawa ba jofi ai bangin ong ni ki tin try ni im magni ki pateng ban rio ka bangi kendu kat kini ki ri try me bu ni ki pateng ban rio ma men pen roi ki gospel ling ba ki im chawa ba jofi na kwa ba binum ki jingman na kwa ba vinte ba bo Blei yalam ma ki linti ki prepare but they nak taka daw mo taga sngi shoy pangan penkut ini ke jingkren janga nga kwa nga nai min siya mi finang ni snap iga surga jo Blei ai u Blei un kren chapido min siya makoy ai ba pin Sngewthuh iga Jingialam u Blei daga ba pinang ban ito ban yo snaw iga jing sawa ka ba Sngewthuh nan but nang ban snap iga surga bon ra iga jingkemen iga jingtingan iga jingsuk hakado anuhod ka jong fi but what like klumara pdeng jong ka jingile what like shonglang ba ito ka jing at plung jong ka jing perkhat jong fi nga kwa fin pinjajay la de shong jajay ba try snap iga Jingialam ka jong Blei la da pi poi makna minta ga jaka ka ba what la da pi dona ga yeng ka ba pim Sngewthuh Hari kan mau Blei kwa pen mi ka ika ba kraw
nak tu jaka kita ka de Jingialam Jong Blei but dene tu da mata singi kwa ngan tuai fi ba nu snam arajar fu arshkhman ba pinia apo Jingialam ko Jong Blei da ka ba fi snap ini ke jinkai baro south league bangala ai kan ya rap fi ba pin yang scam bar dry ba pin pai shi ko thong jong ka jing em ka jong fi tang ini dry ha nga ko mga ong fi ngang ran chibon aga ji shang ran kwa man kran fi ke Jingialam Jong Blei de ke jing itu pau de ke jing pos neo ma de ke bubon ki lentin rei ngim don por nga ngai tang ki to south league jing kai kala ya rap fi ba pin yang scam bar pin ya chkhman tang ini dry ku try higini ku pora playing at try na um tagini ki minsim ki bukodor ki snap higini ki jingi kai a play paro shisnem mela island ingi bingini Sngewthuh tin ki jame ba mela yalam ingi adu mtagi sngi bingi la yega ban Sngewthuh yega tin ki jame try a playing aingu ime ba higini ki life way trick Jong new snem arajar arfu way Jong new play December ngada ngek ken try ba Blei be it met 'n goeie baro ki by jou snel. Baro ki by jou snap enige voice message. Baro can try ki by subscribe enige Grace Worship Center channel. Try ki by subscribe enige YouTube. Ki by snap enige WhatsApp. Ki by share ki try ki by baro. Na try met 'n goeie ki jinka jinkia. Kina rum show nu snam ringkat bal ke Jingialam go betmai ke jame kina ya de ke jingjap na ke jingjap si ke jingjap ban a blame na hikai ki be naman snap ban itu de ke jing sawa ka besnot nan kina ya ken try ha ke jing shai jong ke khamat ke jame na de twai me ke khui ki ke jingka jingkia ha ke jing rai ki liang baro bat ba ke Jingialam ke jame ke nang beteng nang ni shi khamat ha ke jing em joki ha ke kerteng ke jong chi sungi twai Amen, bad. Amen. To blame good goeie fi ko blij kon. Nga kwa nga nong lupai fi snem te mai ko besop ko bekemen. Fin ya dan is khman. Aga Jingialam ko bet mai ko jong trai. Ko blij kon.